Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kajeng penyap yalade lane yauno no bro kalong ka pop ka bakrao na ki bakrao namar ba ka mensim jong bro kade ka jagasyong jong mensim bakoj lada ngilapan ken yaki anyo ka bible kamut ublay umslotanat namar kumala tho ha bible wadla tho ubro nrei ka jing persat mensim yaunong tho kade na ublay kumba u judas u penyap yalade uno ya pialade dei bolale kam sneu ujudas ule kam sneu kadon ka jing ktayu dei na kata kadau u haban penyap pialade. Hello bro te ning kun siap ngai kublai pi baro ki parlok ki baju krisan bhai ya kane kai YouTube channel ka junga na ka por si kapor ngai kublai ru ya gitu ki baju persya ki baju kentho bat ki baju keren ben nyanga na ka por si kapor ngai kublai ban ngap diang so bhai pi baro isa kane ka video te hakane ka video ngan ongkum ne lara penyap u padar u pastor u tenun rasan u rambak balang u babu katikis u brodar ka sistar bat kiwe ki nongelam balang hatu long pop nem lara u padar u pastor u tenun rasan u rambak balang u babu katikis u brodar ka sistar bat kiwe ki nongelam balang lane ki nongelam niam ki penyap yalade ki soisa jalade bat ki stin pasti yalade hatu long pop nem Sebhawan srap ya kan video hadu menkut kenapa pensai namarkan base bet kat kum ka bible don ki boong lada penyap yalade om long pop nrei don ru ki boong lada penyap yalade kalong ka pop ka bakrau bat ublai un mapshu khnang ba pensai sebhawan pet ya kan video hadu menkut ngan batai phi lada phi kan tho ru ngam so kan tho namarkan ba phi kan tho ka video kadang viral kadang kiu te kan tho lada phi penpau ya ki kentin ki badai ru biang sa penpau ya ki komen dong phi namar kan keren bet kat kum ka bible shaphang kane ka phang namar kan don kam keren ya kane ka phang habang ayu i ya ki news ya ki kubor hagini ki singi baladep don ki kubor ki balen ki bom penpau ya ka jingsha nrei ki don ki kot kubor ki bom penpau ya ka jingsha kumtang layo ban pule ngayo jeng tip ba uwei u brodar u ba pule ha umden u penyap yalade hapo hostel u student pasti yalade te halor kane ka jing student pasti jong une u brodar nakalian ka jonga ngalasna khnang ya kane ka video ngan batai phi hato lada penyap u khadar u pastor u noilam balang u babu katikis u rambak balang u brodar kasistar berkiwe ki noilam niam hatu long pop nem mentangan keren katkum ka ktin ga jung bulai ngan pule ni kong naga kitab ka baar jung Moses ka kitab Exodus kal nong ka ba arphau ka khot ka ba khatlai sngap hadu banakut ya ka video khnang ma pinsai namar la pisap tang steng pinom sotu ngan pule da ka bible pet kane ka bible kane te ngan pule da kane ka bible te compare wadla pidon kum kane ka bible jungaru namar manga pule da ka bible bala penmi da ka Bible Society of India ka bible baki penankam kini ki balang protestan hangne hapo India tenga penankam da kane ka bible telada pidon da ka bible katolik ru kalong kum juhi siap herang kentin kendiat nrei ka jingmut kalong kum juhi te ngan pelit swa na ka kitab ka baar jong Moses ka ba ai kerteng ka kitab Exodus kalong ka ba arphau ka khot ka ba khatlai kade ka khot ka ba khatlai kade ka wei na ki sipo hukum ya ka ba ublei u ai Moses ban pen bena si kon Israel ba kim dei ban pen ken ki anyung blai lane kai yaki hukum jung blai te parlok ngan batai lamprang swa khendiat haswa bangan batai ya kane kat khot haswa bangan pule kane kat khot u Moses u tho ya kane ka
kitab Exodus. Hadin ba ki khon Israel ki lami na Egypt bat kelawan puai se Israel. Ki khon Israel ni kong kisah le ben kisah ringmrau hari Egypt. Day tat habau Moses ula rangba kumta ublay ula khot yung Moses baun lami ki khon Israel baun pelat lut ki khon Israel na ka jinglom rau hari Egypt. Moses ula tho ya kane ka kitab Exodus ula tho bet syapang ki khon Israel ya ka jinglom rau yung ki khon Israel ya ka jinglat lut no yung ki khon Israel na kakti yung usim Pharaoh ubade usim Egypt. Moses ula pelat lut jagi khon Israel na ka jing ringmrau jong ki nong Egypt. Ki khon Israel ki sem jan jar bhaman swa kumjuru hadu kini gisngi ka Israel kanam dan jingsuk jaga Israel ki nong syun ki bunba kum mentah hakane kathma Israel bat ka Iran ru baro kiri Muslim ki ba bisni ya ka Israel ki target ya ka Israel ki long parlok bat ka Iran ban kthong bet ya ka Israel nrei ka Israel bunsen ka job watla ka yale thmaru ublay udarkat bat ka Israel te nadu menswa nadu ki porba menswa ki khon Israel ki mat ki jingjenja ki shale ben ki shak nyat ben ki sha le ki kam ki ba lai hujat ki sha le ben bhagi khon Israel menswa te tat hadu bau Moses ulayalam ya ki khon Israel kumta ki khon Israel kisayo ka jinglat lut na ka jingring merau jong kinong Egypt ublay ula khot Moses baun yalam ya ki khon Israel baun pelat lut ki khon Israel na ka kti jong kinong Egypt te hakane ka kitab Exodus kane kalenong ka barphau Moses utho syapang ki siphau tali ki hukum ya ka ba ublay ula ai Moses baun penbena syakinong Israel ba kimdai ban khen yakine ki siphau hukum ya ka ba ublay ula ai te parlok saya pule naka kitab kabar jung Moses ka kitab Exodus kalenong ka barphau ter Pensasyam ya ki siphau tali ki hukum ya ka ba ublay ula maham ba ngimdai ban khen yakine ki siphau tali ki hukum kine ki siphau tali ki hukum kine ki an jong bulai barangi pen kenya kine ki siphau tali ki hukum ilong ki bro ki ba pop na ki ba pop hakane ka slaperthai bat ngin matru ya ka jing saja hadin bang la khlapno na kana ka slaperthai ubulai un ajing snengi ubulai un map larangi pen ken ya ki hukum ki jong bulai larangi pen kenya kine ki siphau hukum kamut ya pen ken ya ki an jong ubulai ngila pen ken ublay un sabisar ublay un ajing sneng ya ki bapen ken ya ki siphau hukum mamar kumbala tho ha ka Bible omdei ba ki tho kai nrei ki tho ya ka jingsha kum ki runge Kristan kum ki bro ki ba shifting ublay ngide ban kongu ya ki an jong ublay ngide ban kongu ikine ki siphau hukum hoj ngilong ki ba pop ha ka slaperthai nrei larang le iki pop ki barit ublay udang map larang ilap le iki pop ki bakraw larang ilap pen ken palat yakine ki anyu ublay no map kumta kalong ka jingjen jarangi kalong ka jing kordet ngi lada ngiyale persya ya ki an jong blay te mentangan pule ya kane ka kitab Exodus kalong ka arphau ka khot ka ba khatlai ngan pule be specific thik tangan kane ka khot ka ba khatlai namar ka don kam ya kane ka khot bangan pensai bangan elaborate ya kane ka jing batai ka junga halor kane ka pon ka banga ka kwa ban kren te kane ka khot ka ba khatlai ong men om penyap ha kane ka Bible ka Bible ka khlem pensai men om penyap ya no
men on penyap yala de la ne men on penyap yakiwe ka klem penchai rei ka ong bet men on penyap ngam tep ha ka Bible Catholic ka thok kumno namar banga klem pule ka Bible Catholic nga pule ka ne ka Bible balapan mi daga Bible Society of India te ladangi elaborate hangne men on penyap ka thoba ngimde ban penyap yala de bat ngimde ru ban penyap yakiwe ngimde ban penyap yala de bat ngimde ban penyap yakiwe ladangi penyap yala de ladangi penyap yakiwe kamut ngilapan ken nya ki pho hukum ngilapan ken nya ka ne ka dekhot ka bakhat lai men on penyap hangne ka kantin penyap kamdei tange kiwe rei ka deru yala de kumta ublei unomap ya ki bro ki ba penyap bro khamta me ki ba penyap yala de namar kan sabatai susu ya ka bainong ba ublei unsa ai ya ka bainong ba ublei un ajing sneng ya ki ba penyap yala de ngan sabatai susu pecah ka video hadu banakut kena pensai ba kajeng penyap yala de lane ya no bro kalong ka pop ka bakhau na ki bakhau namar ba ka mensim jong bro kade ka jaga syong jong mensim bakut kade ka jaga syong jong mensim jong belai kumta haba ngi dekhat ya ka mensim jong no kamut ngila penjot ya ka mensim jong belai unum sya ublei un bitar ladangi penyap bro khamtam ladangi penyap yala de ngim don su kata ka jing sos yala de ngim ichu ngi penyap ka bamut ngim ik kenyu bulai namar ka mensim jongi kade ka mensim jong mensim bakut ya ka ba mensim bakut syong hapo ka mensim jongi simet lara mangi ngi i chu bulai lara mangi ngi khot ka pat chu bulai lara ngi mangi ngi kongu ya ki kum jong bulai ka mensim jongi kade ka jaka syong jong mensim bakut ubadai mensim jong bulai te manta ngan pule sa ya ka sithi ka baningkong jong Paul siginong koren kala nong ka ba nreu ka khot ka ba khat khnai bat ka ba arphau sa sngap hangne ngan batai phi phinsa semphang halor ka jing penyap yalde kalong ka pop lane kampop phinsa sotu sai hato pop rem ladak penyap yalde omdei tang ki noyalam niam taki phadar ki pastor ki tenan basan ki rama balang ki babu kitikis ki brodar ki sistar bat ki we ki noyalam niam omdei tang ki noyalam niam ki ba pop ladaki penyap yalade nrei mangi ki rupat baru mangi ki nongbut ki bange cakiru ngin pop ladangi penyap yalade ngin pop be namar ngilapan khen ya ki hukum ki jong bulai hakne ka kitab Exodus ya ka bangalah pulem tan kala keren sai ba ngimde ban penyap yala de lane ki weru men om penyap kala tho angne hakane ka khot ka khat lai te manta khlam ban slam ngan pule no ya ka sithi ka ban kong jong Paul syakin nong koren kal nong ka ba nriu ka khot ka ba khat nai haru ka ba arphau ngan pule kine ki artli ki khot jong ka sithi ka ban kong Paul syakin nong koren sap ki ktien ki ong kumni hato phimte bakata ka met jong phi kalong ka yingshong mensim bakhut uba hapo jong phi ya uba philayo no blai bat ba phimlong la ki jong hi hangne kala kren chai kong hato phimtip bakata ka met jong phi kalong ka yingshong mensim bakhut uba hapo jong phi ya uba philayo no blai bat ba phimlong la ki jong hi hangne hakare khot ka bar phau kala ong susu namar athit no yapi dakador ba te namar kata to pendon burom yu blai hakamet bat hakamen sim
lali blight te menta sadai kamit am sadai menmit kumne te kaladum te ngam keren lah keren mo namar ngam kwa ban penkut ya kaneka video namar ba kaneka jingpule ka jonga kampat kut karang kwa ban keren susu te ngan keren lah keren watla kaladum kumneru manta ngam don slide hang ne te ngasu keren dum bet hang ne ha kamerahi te kat ba POE mo parlok sabahan skap bahang ne hakane kada khot ka ba arpho ko ong namar la thitno ya phi daga dorba te namar kata to pendan burom yu blai hakamet bat haka mensim jung phi ki long ki jong ublai hang ne la kran chai te ngan elaborate lane ngan batai penyar ngan batai pensai ya kini kit khot na ka sithi ka ban kong pol sikinong koren kalnong ka ba hnriu ka khot ka ba khat khandai bat ka ba arpho ka jingmut hane kalong ba ka met jungi kade ka jingsong jong mansi makhut ka ba ublei ula ai hangi kumta ngidei ban pendan buram ublei hakamet bat haka mansim jungi ban penyap yalade kalong kuma kentat no ya mansim makhut lane mansim jung blei bo unsong hapo ka mansim bat hapo ka donut ka jungi kalong ka pop ka kraw ban penyap yalade kalong ka pop ka kraw namar ka mensim ka jungi kade ka jaga syong jong mensim bakhut lane mensim jung blai kumta larang penyap piala de kemut ngem ichu ke nyala de ngem ichu ke nyu blai ngira kan taken ya blai ya mensim jung blai ba unwan chong hapo ka donot ka mensim ka jungi kumta long ki bro ki bating burom yu blai long ki bro ki ba kongu yu blai long ki bro ki ba shifting yu blai ngem ban penyap yalde namar ka long ka pop ka khaw om de tang ne parthai hnrei hakmat jung blai unomap ublai un ai bet ka jingsnang un ai ka jingsnang wadang la leto nakane ka parthai ladangi lapan khen ya ki sipau tli ki hukum ya ka ba ublai ula ai bat nalor ki sipau tli ki hukum sa kiwe ru ki bentah ki bal tho hakane ka bible lada ngilapan khen ya ki an yo ka bible kamut ublei umsrutanat namar kumala tho ha bible wadla tho ubreu hnrei ka jing persat mensim ya unong tho ka dei na ublei bunsin ki bala tho ka bible bunsin ki jalong bet kimdei ki bakai hnrei bunsin ki jalong bet ladang ngi pensong long rim ki long bet ki basisa te kalong ka ma lada ngim i chura yalade lada ngi penyap yalade lada ngi suicide lada ngi pasi yalade namar ublei umap un ajing sneng bet te hakabede berkato ka khubor ba ngayui hakikot khubor ba pasi u brother ha ka hostel ya ka ba udang pule upasi yalade ha ka hostel te kato kajing phasi jung brodar ngamtip kadai na kadaw yu hnrei kumba u judas u penyap yalade u noyap yalade dei bolale kam sneu u judas ule kam sneu ula dino yo jisu tang daki sebai rupa u i ya ka pisa u i ya ka sebai rupa ya ka pisa ya ka spa kumta u dino ya breu bahok ya breu bahok balulu ya khun yu blai udino kumta ujudas hadin bola di jisu hadin bau jisu ula syak sadarfna kadon kajing ketayu daerah kata kadau haban penyap yang de te saya perkhat saya pusan mapi lada pisngau bakine ki jingkran ki jonga kilong ki bomdai kumta lada pikan thoru ngamso namar bangakren kat kumga bible kane kajing kran ka jonga kade kajing aibor jong ublei bangala ban kran kumne lada ublei aibor nga don kat bat nga nganam la ban kran ni ka ketin ka jong ublei namar ka ketin ka jong ublei ka long ka ketin ka bayat na kalen ka jonga nga i ublei nga burom ublei nga shifting ublei kumta nga yale karbala bangan kungu yaki hukum jong ublei ho aja kajing long breu nga long breu pop ndrei wata nga long breu pop na ki pop ru nga i ublei nga shifting ublei
ngamnut ban penyap ki we ngamnut ban penyap yala de nga shifting yu blai namar lada ngale kam snu katno ru nga pan ma pi blai ngamnut ban penyap yala de ngamnut ban penyap ki we nga pan ma pi blai nga kwa yala de bangan kan ma be ki hukum namar nga pun khen ni ki hukum kam don ni kermen su yang bangan yo syong bat ublay kam don ni kermen su bat nga bangan le syong syaka jing ka jung ublay nakaleng ka junga pada ngalong bakpuap nrei nganom le kumu judas ubah le iki kam snu naka jing bom laksa hapan penyap yala de kine ki bro ki penyap yala de bun kila le iki kam snu ki basir kai lara kim le kam snu bale kin penyap yala de ho ya ki khna de ngam ong ki ya ki khna kawe ka dei hajing asem ka dei ka pop jong ki bala he ki bala san ki khna de ngam ong ndai ubro bala rangba khamtam ubro ubala tip ya ka bible ya ka tin ka jung blai hato udang nut se ban penyap yala de balai udang nut ban penyap yala de ubro ubala syamphang ya ka tin ka jung blai te saya perkhat saya puson halajong simet nakaleng ka jonga ngam kwa ban kentho palat ki we ndre ka pensai ka kum ka bible namar banga yui haki kubor te nga ban pensai khnang ba ma phiru phin chapting phim nom le kumbale kini ki we ban penyap yala de ban penyap ki bro te nga pan mi khnang ya ka video namar ki donru ke ba ong nga bangan kren halor ka phang kumta ngala kren pat nga bala bisru kat kum ka bible te ha ka video shwa bangan punkut nga kwa ban dwai ngan kwa ban bu ka jing dwai te ngan dwai to saya sengap nakaleng ka jama kwa ban dwai namar ka dei undong pop ko pa jungi bab neng ha ka por ablai nga khot kar pa me ba mela donlem don kat bat nga hagini kisngi ki por bala letno kumjuru hadu ha ka por ka ba manta ya ga bangalalong kumne ka mangalong kumta ablai nga dwai me ba men hikayangi iwei pe iwei yanga khamtam kumjuru yaki parlok ki baju page bhai ki video ki jonga bat ki bahing basem jonga bat ya baro ki breu ki ba i chame hasatlak jonga parthai bakin ting bura me bakin i chame bakin nom pen khen yaki hukum ki jome khnang bakin yo ban let chaka hima ka jome ablai to dolem dorkat barki khnang bakin ting bura me khnang bakin nom pen khen yaki hukum ki jome khnang bakin shifting namar kane ka parthai ka bangi imta kalong ka parthai ka sneu hadu kata bonsin ki breu ki sim yala ka jong ka jing im namar ka jing pen shoy jong boman kine ki baro kidei ki jing pen shoy jong boman namar ki breu bonsin habak im hangne sa parthai ki jaitan kat bat ka jing pen shoy jong boman kumta to ai yaki breu ki ba shong hakne ka parthai khamtam ki ba it bat ki ba bura me bakin ting bura me bakinom ngop pia kabut jong syaitan ablai to ngau yakini ki jingkhat par ki jonga haga teng jisu ngarbai amen kublai fi baro ki parlok ki ba page yakane ka video kumjuru yakito ki ba persa yakane ka video ka jonga ngai kublai fi baro haga teng ka jong utra jisu khnang ba phin yo e kamera phat ka ba koi ka ba khie ba phin biang ka kamai ka kaji ba phin man bha hakiliang baro to blai un dalam darkat fi hakiliang baro haki jing im ki jing ya jing kam jong fi ki ba malagasni te nganam bun kutin kublai si jarngu ngin saya siam biang hai ki bebet ki video